Ka burom bad ka jingnguh nga ai sha U Blei, uba pynïoh ïa kaba kum kane ka lad, kaba kum kane ka nohphai jong kane ka sngi. Nga ai khublei ïa baroh kiba lah ban ïohsngew bad ban sngap aïu ba U Blei u don ban kren ha ka jingim jong phi. Ai khublei ha ka kyrteng kaba thiang tam eh ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Sngap aïu para bangeit ba U Blei u don ban kren, kan long shisha ka jingkyrkhu ïa ka jingim jong phi. To ngin ïa phai ryngkat lem bad nga na ka shithi kaba ar ka jong u Apostol Paul sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba nyngkong, ki kyntien ki ong kumne, sngap. Namar kata, haba ngi don kine ki jingkular, ko ki hep, to ngin pynkhuid noh ïalade na ka jingbit tngit ka doh bad ka mynsiem baroh, da kaba pynjanai ïa ka jingkhuid ha ka jingsheptieng ïa U Blei. Ngi tip para bangeit ba kiba bun ki shithi ha ka Testament kaba thymmai, u Apostol Paul u long uwei u shakri uba radbah jong U Blei, uba thoh ïa kine ki shithi ban pynsngewthuh ïa kiba bun ki mynsiem kiba kordor. Une u long u briew uba la mad da lade ïa U Jisu ha ka jingim ka jong u. Bad u dei u briew uba la ïashem ïa U Khrist ha Damaskus. Ka jingmad ka jong u ka pynlah ïa u ban thoh bad ban kren ïa kiei kiei kiba khraw kiba U Blei u pynsngew hapoh jong uba kum uta u shakri jong U Blei. U long ruh u briew ba sngewthuh uei uta U Khrist ïa uba ngi khot. U Paul u dei u briew uba beh ïa ki Khristan ban pynshitom beiñ ïa ki. Hynrei ha ka jingïashem ka jong u, sngewthuh uei uta U Khrist. Bad u sngewthuh kaei kata ka jinglong khuid ha ka jingim jong u. Ka shithi kaba nyngkong sha ki Syiem 8 lynnong, ka dkhot kaba 56, to long ba la kyrkhu ïa U Trai uba la ai ka jingshongthait ha la ki briew ki Israel, katba kum kaba u la kular baroh. Ym shym la duh ei kawei ka ktien na ki jingkular babha jong u baroh, kaba u la kular da ka kti u Moses u shakri jong u. Ngi tip para bangeit, lada ngi pule ïa ka ktien ka jong U Blei, ka dei ka promises, ki dei ki jingkular kiba U Blei u kular. Bad haba u ïohi ba ki khun Israel ki don hapdeng ka jingshah teh mraw, ki don hapdeng kane ka bondage kaba ki don ha ka jingim jong ki, ha ka jinglong mraw ha Egypt, Blei u kular para bangeit ban pyllait ïa ki. Bad u thaw ïa ka lad bad ki lynti kumno ban pyllait ïa kine ki khun Israel. Bad dei u Moses u briew uba la long u briew uba ïeng na ka bynta jong U Blei. Kata ka dei ka jingkular, bad haba ngi ïohi kane ka jingkular ka long ka jia bad ka hap thik khlem lait. Titus ka ïathuh para bangeit, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 2, ha ka jingkyrmen ïa ka jingim bymjukut ïa kaba U Blei u bym lah ban lamler, u la lah kular mynshuwa ki por bymjukut. Ka promises kaba u Apostol Paul u sngewthuh ruh ka dei ka promises ïa ka jingim kaba bymjukut, kaba ngin ïa shong ryngkat lem bad U Trai ha kata ka jaka kaba u la leit ban pynkhreh. Para bangeit ba ïeit jong nga, u Paul u long u nongthoh ïa kane ka shithi. La sngewthuh ruh ba u Paul u thoh ïa kane ka shithi ha ka por kaba u sngewthuh ba ka jingim ka donkam ïa ka overhaul ha ka jingim. Overhaul kaba mut ban pynkhuid lut ïa kaba jylliew jong ka dohnud bad ka mynsiem. Ka dei ka jingpynkhuid kaba da ka bor jong u briew un ym lah ban pynkhuid ïa kaba shapoh jong ka mynsiem. Bad dei U Blei uba ngi sngewthuh ban aiti ban ïashem bad une U Blei. Da sngewthuh ruh ba u Paul u don ïa ka mynsiem jong ka jingsngewkhia, kumta u la thoh ruh sha ki para bangeit jong ka balang ha Korinth, jong ka shnong ha Korinth, bad u thoh ruh sha ki mynsiem kiba kordor, kiba lah ban ïohsngew aïu ba U Blei u dang don ban kren haduh kane ka khyllipmat jong kane ka sngi kaba mynta. Para bangeit ba ïeit jong nga, ngi sngewthuh ruh ba u Apostol Paul u long u briew da shisha uba sngewthuh ïa kane ka jingkhia jong kane ka mynsiem bad ka dohnud, ba uwei pa uwei u briew u donkam da shisha ïa kane ka jingpynkhuid ha ka jingim. Ainguh ïa U Blei ba ngi don ïa ka ktien ka jong u. Ainguh ruh ïa U Blei ba ngi mane ïa U Blei jong ka jingkular, bad ka jingkular ka jong u ki long hooid bad amen. Ngi im ha ka pyrthei kaba kat, kaba bun sat ki briew bad ki jingkular, kiba ki jingkular ha ki rukom kiba pher kiba pher, kiba ngi ïa kular. Ka jingkular ka wan bad ka mih na ka dohnud bad ka mynsiem, para bangeit. Naduh na la rympei ki kmie ki kpa ki kular ïa la ki jong ki khun ki kti ruh, ki khun ki kti ruh ki ïa kular ïa la ki jong ki kmie ki kpa, bad katba ngi nang im ha kane ka pyrthei, o ngi ju ïa kular. Para bangeit ba ïeit jong nga, ka kular ka mut ka ju ban lak. Bun kiba kular ki ong, khun, lada phi pass bha ha ki exams ki jong phi, papa in sa pynthied ïa phi kata kata. Lane mei mei jong phi in sa pynthied ïa phi ïa kata kata, ynda phi la pass. Ngi ïohi, para bangeit, ba ki jingkular ki long kiba ngi ju ïa kular. Don ruh kiba kular, kiba ong, khun, lada phi leh tipsngi, ngan sa ai ïa phi ïa kata kata, lane ngan sa ai ïa phi ïa uta uta. Shi samla ruh ngi ïohi ha kane ka pyrthei ngi ïa kular. Boyfriend, girlfriend. Girlfriend, boyfriend. Ha ka jingïadei ka jong ngi, shi lok ruh ngi ju ïa kular, para bangeit. Kam dei kaba bakla ban ym don ka jingkular ha ka jingim. Ki blei san snem ruh kine ki wan sha ki shnong ki thaw, ki wan sha ki constituency ki jong ki, kiba ki dei ha kaba kin ïaid ïa kaban ïaleh ïa ka jingjop. Kine ruh ki ïa kular shisien san snem, ngan ai ïa phi ka um, ngan ai ïa phi ïa kane bad ngan ai ïa phi ïa katai. O, ynda la dep ka jingjop jong ki, ngi ïohi ki don ki kular kiba pyndep bad bun kiba ym lah ban pyndep. Kata ka dei ka jingim kaba ngi im ha ka pyrthei, bad na kane ka jingkular ngin ym lah ban lait, para bangeit, bad ngi hap ban ïa kular, bad ngi dang im ha ka pyrthei ngi ïa kular iwei iwei pat. U Paul u thoh hangne, para bangeit, kam thmu ne thew kiba kum kine ki jingkular. Um shym thmu ruh ïa ki jingkular kiba ïoh na kiwei pat. Kane kaba u Paul u kren hangne, kam thmu ne thew ïa kiba kum kine ki jingkular. Um thmu ruh ïa ki jingkular kiba ïoh na kiwei pat. Em, hynrei u tip ba ka jingkular U Jisu, ngan ym ïehnoh ïa phi da lei lei ruh. U Blei jong ngi u kular, para bangeit, ba un ym ïehnoh ïa ka jingim ka jong ngi da lei lei ruh. Bad ka dei ha kita ki briew kiba snoh ha u. Hebru 13 lynnong, ka dkhot kaba 5. U kynmaw ruh ïa kito ki kyntien kiba U Jisu u ong. Mathaios 10 lynnong, ka dkhot kaba 28. Wat sheptieng ïa kita kiba lah ban pynjot ïa ka met bad kiba ym lah ban pynïap noh ïa ka mynsiem. Hynrei phin kham sheptieng ïa uta uba lah ban pynïap bad ïa ka met bad ïa ka mynsiem shi tylli ha dujok. U briew jong U Blei uba la mad ïa U Blei u sngewthuh, para bangeit, ba u don ïa ka jingkular, ba haba u ïeng na ka bynta jong U Khrist, u ïeng na ka bynta jong U Blei, u ïeng na ka bynta jong uta uba la khot ïa u ban ïalap ïa ka gospel, ban leit sha ka pyrthei ban pynim ïa kiba bun ki mynsiem. Haba u ïeng na ka bynta jong uta, u sngewthuh ba ka jingkular jong uta kam dei tang ïa ka pateng kaba ngin im, para bangeit ba ïeit jong nga. Ka dei ka jingkular ïa katei kaba ngim lah ban ïohi da ka khmat kaba kynja doh. U Paul u sngewthuh haba u don kine ki jingkular ban leit sha kata ka ri jong ka jingkular, donkam ban pynkhuid. Ban poi shata donkam ban pynthymmai, para bangeit. Ka kitab Jingpynpaw 21 lynnong, ka dkhot kaba 27 ka ong, Bad da lei lei kan ym ïoh leit bsut sha ka kaei kaei ruh ka bym khuid. Dei hangne ba u Apostol Paul u sa thoh ïa kine ki kyntien ban ong, namar kata haba ngi don kine ki jingkular ko ki hep, to ngin ïa pynkhuid noh ïa lade na ka jingbit tngit, ka doh bad ka mynsiem. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ruh, Mathaios 5 lynnong dkhot kaba 20. Naba nga ong ha phi ba lada ka hok jong phi kam da long kaba kham palat shikatdei ïa ka jong ki nongthoh bad ki Pharisi, phin ym ïoh rung satia ha ka hima ki bneng. Jisu kular para bangeit ïa ka hima ki bneng ha ka jingim jong phi bad jong nga. Bad ban don ha kata ka hima para bangeit, ngi donkam ban pynkhuid ïa lade, ngi donkam ban phai sha une U Blei, ngi donkam ïa U Jisu ha ka jingim. U Paul u kren bad u thoh ïa kane ka shithi da ka jingshemphang ban pyni haba ki briew ki la tip bad sngewthuh ba kaba katno ka long kaba donkam ïa ka jingpynkhuid jong ka doh, katno ruh ka long kaba donkam ban pynkhuid ïa ka mynsiem. Dei kane kaba u Apostol Paul u pynsngewthuh. Para bangeit ba ïeit jong nga, dang khyndiat snem lyngba ka jingsynshar jong ka sorkar BJP, lyngba ka leadership, ka jingïalam ka jong u Prime Minister ba don burom u Narendra Singh Modi, kane ka la pynmih ïa ka rai ba ha kylleng jong ka ri India kin implement ïa kata ka jingpynïaid kaba kane ka sorkar BJP ka pynïaid ka hukum. Bad ki ong ïa kata ba baroh kawei ka ri India kin pyrshang ban leh ïa kane, bad kata ka dei ka Swachh Bharat, kaba mut ka jingpynkhuid salonsar. Ainguh ïa U Blei ba shuwa ba u Prime Minister ba don burom un implement ïa ka jingpynkhuid, kane ka ri ka jong ngi ka long da shisha ka ri kaba khuid, kaba ki briew ki jong ngi ki long ki briew kiba sngewthuh ban leh khuid. Bad ngi ïohi para bangeit ba kawei na ki shnong kiba khraw kiba la paw ha kane ka ri Khasi bad Jaiñtia bad ha ka pyrthei ruh, kata ka dei ka shnong Mawlynnong kaba la ïoh ïa ka nam ba ka shnong kaba khuid tam, ka shnong kaba ngi lah ban ïohi ka jingkhuid naduh iba rit tam haduh iba khraw tam, naduh iba kyndong tam jong kane ka shnong haduh kaba heh kaba ïar, ka jaka kaba ngi lah ban ïohi ïa kane ka shnong. Kane ka jingkhuid para bangeit kam dei ka jingkhuid kaba ki trei shimet. Kane ka jingkhuid ka dei ka jingkhuid kaba ki trei naduh u rangbah shnong haduh ki briew jong ka shnong, baroh ki ïatrei iwei hadien iwei pat ban long ka jingïarap na ka bynta ban pynkhuid, ban ïoh ïa ka nam bad ïa ka burom. Bad kane ka shnong ka ïoh ïa ka burom, ka shnong kaba khuid tam ha ka ri India bad haduh ha ka pyrthei ruh la tip ïa ka. U Paul u kren ïa ngi ba ngi donkam ban pynkhuid ïa ka met bad ka mynsiem. Ka jingkhuid ka long kaba donkam para bangeit. Wat ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi la lah ban implement ïa kiba kum kine kiei kiei ki ban pynïaid kylleng satlak ka pyrthei, namar ka jingkhuid ka long kaba donkam. Ka jingkhuid ngi lah ban ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah ha kaba ka um ka khuid, ha kaba ka jingim jong ngi shimet shimet ngi khuid, bad haba ka long rynïeng ka jingim ka jong ngi kaba man ka sngi ka khuid. Ngin ïa phai para bangeit ha ka jingkhuid jong kane ka doh. Haba ka doh ka tngit ka jaboh, baroh ki briew ki donkam ïa ka jingpynkhuid. Bad nga ngeit phin ïa mynjur bad nga, ym don u briew ha ka pyrthei duna, lait noh sa tang kita ki briew kiba duk kiba shong madan, kine kin ym lah ban leh khuid namar ka jingduk kaba ki synshar ha ka jingim jong ki. Hynrei kiba bun ki briew ha ka pyrthei kiba im para bangeit ki long ki briew kiba tip ïa ka ban sum ban sait, kiba tip ïa ka jingleh khuid ha ka jingim. Haba kane ka doh ka jaboh, ngi donkam ïa kaei ka ban pynkhuid para bangeit. Ngi donkam ïa ka sabon. Ngi donkam ïa ka shampoo. Ngi donkam ïa u brut ban shut ban pynkhuid. Para bangeit ba ïeit jong nga, ka jingkhuid ka donkam ha ki briew baroh. Bad khlem ka jingkhuid ka long da shisha ka bym pynsngewtynnat ïa kiwei ruh ba kin ïa don ryngkat. ban pynkhuid ïa u chalk uba la thoh ha ka blackboard, ngi donkam aïu, para bangeit? Ngi donkam ïa ka duster ban pynkhuid ïa ka sia kaba la thoh da u khulom ha ka copy. Ngi donkam aïu, para bangeit? Ngi donkam duster. Ngi donkam ïa ka white ink ban pynkhuid. Ban pynkhuid ïa ka jaiñ ka jong phi bad jong nga kaba ngi la phong na kawei ka sngi sha kawei pat, bad haba ngi la leit ban buh ïa ka ban sait noh. Donkam aïu, para bangeit? Hato donkam white ink? Ngi donkam ïa u Surf Excel, ngi donkam ïa ka sabon HD kaba ngi lah ban sait ban pynkhuid ïa kane ka jaiñ kaba bit tngit. Ban pynkhuid ïa ka mynsiem, para bangeit. Hato ngi donkam ïa ka white ink? Hato ngi lah ban shim ïa ka duster? Em, para bangeit. Ngin ym lah ruh ban shim wat da u Surf Excel. Ngi donkam ïa ka snam ka jong U Khrist. Ngi donkam ïa U Blei ha ka jingim. Ngi donkam ïa U Jisu ha ka jingim. Bad haba ngi phai sha une U Jisu, u long ka bor ban pynkhuid ïa ka met bad ka mynsiem. Bad dei hangne kaba u Paul u khot, para bangeit, ïa ka jingim jong phi bad jong nga. Namar kata haba ngi don ïa kine ki jingkular, ko ki hep, to ngin ïa pynkhuid noh. Ki briew ki wad ïa ka jingkhuid. Ki khynnah ki donkam ïa ka jingpynkhuid. Ki samla ki donkam ïa ka jingpynkhuid. Ki long kmie ki long kpa ki donkam ïa ka jingpynkhuid. Ki balang ha kine ki sngi bad ki por kiba mynta ngi donkam ïa ka jingpynkhuid. Namar ngi ïohi wat ki balang ki jingthohbria ha kiba bun jait ki rukom kiba ngim lah ban sngap da kine ki shkor ki jong ngi. Bad ngim lah ban peit ruh wat da kine ki khmat ki jong ngi. Ngi donkam shimet shimet ïa ka jingpynkhuid, para bangeit. Ba haba ngin leit na sla jong kane ka pyrthei, ym dei da ka jingleh niam leh rukom jong ngi, dei ïa ka jingpynkhuid kaba ngi la shem ïa U Khrist ha ka jingim jong ngi. Namar haba un wan ban shaw, un wan ban shaw ïa kiba khuid, para bangeit. Habakuk 1:13. Me uba khuid la ki khmat, katba mem lah khmih ïa kaba sniew, bad uba mem lah khmih ïa ka jingbymman, para bangeit, sngap. Exodus 19 lynnong dkhot ba 11, U Blei, uei ba kat ma me, A Trai, hapdeng ki blei? Uei ba kat ma me uba tyngshaiñ ha ka jingkhuid, uba itieng ha ka jingïaroh, uba leh ki kam phylla? Balei ngi donkam ban pynkhuid? Namar u long uba khuid. U Blei u jong phi bad U Blei u jong nga u long uba khuid. La kha bad la pun ïa u ha ka jingkhuid. Ka Baibl ka ïathuh, para bangeit. Shithi kaba nyngkong sha ki Thessaloni 4 lynnong dkhot ba 7 bad ba 8. Namar U Blei u la khot ïa ngi ym ïa ka jingbymkhuid, sngap, hynrei sha ka jingpynkhuid. Naba kumta jar uba kyntait um kyntait ïa u briew, hynrei ïa U Blei uba ai ïa U Mynsiem Bakhuid jong u ha phi, para bangeit, sngap. Ka shithi kaba nyngkong sha u Petros lynnong ba nyngkong ka dkhot kaba 15, hynrei kumta, kumba uta uba la khot ïa phi u long uba khuid, to long ma phi ruh kiba khuid ha ka jinglong jingim baroh, naba la thoh, to long phi kiba khuid, namar nga, nga long uba khuid. Para bangeit ba ïeit jong nga, ha ka jingim kum ki briew ngi donkam ban pynkhuid. Kumno ngin pynkhuid, para bangeit? Ngin pynkhuid da kaba sheptieng ïa U Blei. Ngin pynkhuid da kaba sheptieng ïa U Blei. Ka Salm kaba 34 dkhot ba 9. A, to sheptieng ïa U Trai, phi ki riewkhuid jong u, namar ym don ka jingkyrduh ïa kita kiba sheptieng ïa u. Ki sing samla ki kyrduh bad ki shah thngan, hynrei kita kiba wad ïa U Trai kin ym kyrduh ïa kaei kaei kaba bha. Bun ngi im ha kane ka pyrthei, para bangeit, ngim ju sheptieng ïa U Blei. Ngi sheptieng ïa kiei kiei kiba ka pyrthei ka pyntieng bad ka pynsmiej, para bangeit. Blei u khot ïa ngi. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ba ka jingsdang jong ka jingstad long ka jingsheptieng ïa U Blei. Ka Proverb ka ïathuh, para bangeit. Ka Proverb ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot ba 9. Ngi donkam, para bangeit, ban sheptieng ïa une U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Bad haba ngi la ïaid, para bangeit, ban ïaid ïa ki sngi jong ka jingim, ngi donkam nyngkong ban sheptieng shuwa ïa U Blei. Hato ngi sheptieng mo ïa U Blei, para bangeit? Ka ktien ka jong U Blei ka don ban ïathuh bad ban pynphai ïa ngi na ka ktien ka jong U Blei, para bangeit. La don u briew ha ka Baibl ïa kaba ngi lah ban shem na ka kitab Genesis 5 lynnong, lada ngi pule, ngi ïohi ïa kane ka jingjia. Haba U Blei u la thaw ïa ka pyrthei, u ïohi ïa ka jingputplak ka jong ka, u ïohi ïa ka jingsniew kaba kynrei, u ïohi bad U Blei u la babe ba u thaw ïa ki briew ha kane ka pyrthei, bad U Blei u la ong, para bangeit, ban pyndam noh ïa kane ka jaitbynriew baroh. Hynrei dei tang ïa uwei u briew ïa kaba ka Baibl ka ïathuh ba U Blei u dang shem sngewbha, bad uta u briew u dei u Noah, u khun jong u Lamek. U Blei u shem sngewbha ïa une u briew, namar une u briew ka ïathuh ka Baibl ba u long u briew uba hok bad uba khuid ha khmat jong U Blei. Lehse lada U Blei u jngoh bad u peit ïa kiba kum kine ki sngi, para bangeit ba ïeit jong nga, u shem mo ïa ka jingkhuid bad ka jinghok ha ka jingim jong phi? Phi long mo kiba khuid ha khmat jong U Blei? Ka Baibl te ka ïathuh shai, ym don ba khuid em, ym don. Naba baroh ngi la leh pop bad ngi la duh lehnohei ïa ka burom ka jong U Blei. Bad hynrei wat la katta ruh, para bangeit, U Blei u dang wad ïa ka jingim jong phi bad jong nga ba ngin phai sha une U Blei, ba ngin sngewthuh ba ngim long ei ei ha khmat jong u, bad ba ngin sngewthuh ba ngi donkam ban sheptieng ïa u. Ngi im ha ka pyrthei ha kaba kiba bun kim sheptieng, para bangeit, ïa U Blei. Ngi sheptieng ïa ka pyrthei. U Noah u long u briew ïa kaba U Blei u shem sngewbha. U Blei u la ong ha u Noah, Noah, ngan pynjot noh ïa kane ka pyrthei baroh bad ki mrad kiba par baroh. Hynrei U Blei u la kular ban pynim ïa ka ïing ka jong u Noah. Bad u la ong ha u Noah ban thaw ïa ka ïing lieng. Noah u briew ba sheptieng ïa U Blei. U pynskhem ïa lade ha ka jingïadei kaba bad U Blei. U wad ïa U Blei miet bad step. Bad ym dei tang kata, para bangeit, ban thaw ïa kane ka ïing lieng u donkam ban pynshitom bor bah ha baroh ki liang jong ka jingim. U Blei u la direct ïa u Noah katno ka jingheh jong ka ïing lieng, bad katno ka jingïar jong kane ka ïing lieng, bad da uei ban tah ïa kane ka ïing lieng ba kan long kaba skhem. U Noah um shym la sait lah ïa une U Blei. U la tei ïa kane ka ïing lieng, para bangeit, bad ka Baibl ka ïathuh ba u Noah u la tei ïa ka ïing lieng da ki spah snem ban pyndep ïa ka. Noah u sheptieng ïa U Blei. Ym dei tang ba u sheptieng, u shu shong ha la ka jong ka ïing ban tei ïa ka ïing lieng. U Noah u don ha kata ka bynta ban ïalap ïa ka gospel, ban ïalap ïa ka jingpynim ei. Hynrei kiba bun kim treh ban phai sha U Blei, kiba bun kim treh ban peit sha U Blei, ki kyntait ïa une U Blei, ki leh ki jokes ïa une U Blei. Ba U Blei un pynshlei ïa ka pyrthei. Kim ngeit. Wat haba u tei ïa ka ïing lieng ki ong ba u long ba bieit. Hynrei ka Baibl ka ïathuh ba u Noah u khlem shym la pynsngap ïa kita ki jingong jong ki. U Noah u pyndep ïa kaei kaba U Blei u la ong hapoh jong u. U shu ngeit, para bangeit. U Blei u khot ruh ïa ka jingim jong ngi, para bangeit, ha kine ki sngi bad ki por kiba mynta, ba ngin long kumba long u Noah, para bangeit, ba ngin sheptieng ïa U Blei, ba kan don ka lynti ba ka lad ïa ka jingim jong ngi, ba ngin ïaid ïa ki sngi jong ka jingim, ba kane ka jingïap them kan ym wan ha ka jingim jong ngi, ba kane ka jingjynjar kaba khraw kan phet noh, para bangeit, lada ki briew ki sheptieng bad ki phai sha U Blei. Ka jingkylli ka long, hato ngi la sheptieng mo ban tei ïa ka ïing lieng kaba kynja mynsiem? U Noah u la tei ïa ka ïing lieng, para bangeit, bad u la leh ïa kaei kaba U Blei u la hukum hapoh jong u. U la ïoh ban lait im ma u bad ka ïing. U Blei u khot lyngba jong kane ka khubor ïa ka jingim jong phi bad jong nga ban tei ïa ka ïing lieng kaba kynja mynsiem, ba ngin lait na kiei kiei kiba shyrkhei jong kane ka pyrthei, bad katba ngin nang tei, para bangeit, kiwei kin ïohi, para bangeit ba ïeit jong nga, ba ka ïing jong ngi ngi long ka ïing kaba tei ha u nongrim, u mawsiang ba skhem ba long Khrist. Ngi tei ha u Jisu, ngi phai sha U Blei man ka khyllipmat jong ka jingim jong ngi. Kam pher lada ki jingeh ki wan. Kam pher lada ki jingshah kynthoh ki wan na ka diang bad ka mon. Kam pher lada ki briew kin ong ïa phi ba phi leh holy holy. Kam pher lada ki briew ki ong ïa phi ba phi phai tang sha une U Blei. Hynrei ai ba phin long ka shithi, ai ba phin long ka jingiwbih, ai ba phin long ki briew kiba sheptieng ïa U Blei. Ha ka kam kaba phi trei, ha ki business ki jong ngi, ha kiei kiei kiba ngi leh ha ka jingim kaba man ka sngi, to ngin long ki briew kiba sheptieng ïa une U Blei. Ka shithi sha ki nong Korinth 3 lynnong dkhot ba 16. Phi phim tip ba phi long ka ïing shong U Blei, bad ma U Mynsiem U Blei u shong sah hapoh jong phi? Te lada uno uno ruh u pynjot ïa kata ka ïing shong U Blei, ïa uta keiñ U Blei un sa pynjot. Namar kata ka ïing shong U Blei ka long kaba khuid, kaba long ma phi keiñ. Bun sien, para bangeit, ngim ju sheptieng ïa U Blei. Ngi bam katba mon, ngi dih katba mon. Kane ka met ka dei ka jong ngi, para bangeit, ngi ong. Ai ba phi ïohsngew ïa kane ka khubor, phin sheptieng noh ïa une U Blei. Bad une U Blei u dang khot ïeit ïa phi. U wad ïa phi lyngba jong kane ka nohphai. Lehse ngi la sakma na une U Blei. Ngim sngewthuh ba donkam ban pynkhuid ïa kane ka doh kaba sma, ïa kane ka doh kaba ngi sngewthuh ba ka la long kaba la jaboh, ngi pynkhuid ba ngi sait, ba ngi sum. Hato ka mynsiem ngin leh klet, para bangeit? Ban pynkhuid ïa kane ka mynsiem ka dei ba ngin phai bun sien sha U Blei. U Noah u slap ïa U Blei, u ïohsngew ïa kaei kaba U Blei, u pynkhuid ryngkat lem bad U Blei ban ong, "Yes, Lord." Pleng u Paul ruh kum u shakri jong U Blei. Hadien ba u la ïashem ïa u Jisu, u la mad da lade ïa ka jingïeit ka jong U Blei. Dei kane kaba pynlong ïa u Paul ban sheptieng ïa U Blei bad ban ong ïa nga ban im ka long U Khrist bad ban ïap ka long ka jingmyntoi. Lada don napdeng jong ngi ki bym pat sngewthuh ïa kane ka jingkular ka jong U Blei, kane ka long ka sngi kaba U Blei u khot ïa phi, para bangeit, ba ka jingim jong ngi kam long tang ha sla jong kane ka pyrthei. Namar ha sla jong kane ka pyrthei ka jingim ka jong ngi ka long tang 70 wat 80 snem. Pule na ka Salm kaba 90 phin shem ïa kane. Ba ka jingim jong u briew ka long tang kum ka umjer, ka jingim jong u briew ka long tang kum ka syrngiew. Ka jingim jong u briew ka long ruh tang kum u syntiew uba phuh mynstep, mynmiet la tlor noh. Shaei phin pynlut ïa kaba bymjukut jong ka jingim jong phi bad jong nga? Lada don ruh napdeng jong ngi ki bym pat sngewthuh ba ban leit sha ka jaka kaba U Blei u la pynkhreh, ym dei ba ngin leit kumto, para bangeit. Ngi donkam ruh ïalade ban pynkhreh. Ngi donkam ïa une U Khrist ha ka jingim. Ngi donkam ïa une U Blei ba un pynkhuid, para bangeit. U Paul u ong kumba uta uba la kular ïa ngi u long ba khuid, to ngin pynkhuid noh ruh met bad mynsiem. Blei u khot ïa ngi ban pynkhuid, para bangeit. Lada don ruh napdeng jong ngi ki bym pat sngewthuh ba ha baroh ki liang kiba ngi im, ba ngi leh, ngi donkam ban sheptieng burom ïa U Blei. Kane ka long ka sngi ba phi donkam ban sngewthuh. Lada ong ba ngin pynkhuid, ngin sheptieng ïa U Blei, kam mut ba ngin sheptieng ïa U Blei ngin ym leit trei leit ktah shuh. Ngi shu ïa sheptieng, para bangeit, ïa kiei kiei kiba ngim sngewthuh. Haba ngi sheptieng ïa U Blei ngi donkam ban phai sha ka ktien jong U Blei. Haba ngi sheptieng ïa U Blei ngi donkam ban dem khohsiew ban duwai bad ban peit sha U Blei ha ki khep bad ki por baroh jong ka jingim. Haba ngi sheptieng ïa U Blei ngi donkam ban pynskhem ïalade ha ka jingïadei kaba man ka sngi kaba bad U Blei. Ngi la pynskhem mo, para bangeit? Lada em, ym kumta, kaba ngi la pynskhem, U Blei u dang ïai khot ïeit ïa phi. U dang khot ïa phi. U khot ïa u Noah, u dang pyllait ïa ka ïing ka jong u Noah. Un pyllait ruh ïa ka ïing ka jong phi lada phi kloi ban shahshkor ïa une U Blei. Ban tei ïa ka ïing lieng kaba kynja mynsiem, ban lait na ka jingïap them. Ban lait, para bangeit, na ka flood kaban nang ïai wan ha kine ki sngi kaba ngim tip kaei ka flood kaban wan. Ha kaba kynja mynsiem, pynskhem ïalade ha ka jingïadei kaba bad U Blei. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, para bangeit, shithi ba ar sha u Petros, Ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 9. U Trai um leh tud shaphang la ka jingkular sngap. Kumba don kiba ïañiew ka jingleh tud, hynrei u ïaishah slem bad phi. U bym da mon ïano ïano ruh ban jot noh, hynrei ba baroh kin poi sha ka jingkylla kaba mut. U Blei shisien ba u la kular bad bangeit. Ka jingkular ka jong u ka long hooid bad amen. Bad um mon ba kawei ka mynsiem ruh kan jot noh, hynrei ba baroh kin ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. Bad une U Blei u dang ïohi pat bangeit, ïoh don mano re mano ki mynsiem kiba kordor, ki bym pat ïa pynïasuk ïa lade bad U Blei. Ngim pat sngewthuh ruh ïa kane ka jingpynkhuid. U Blei u dang khot ïeit lyngba jong kane ka sngi. Phai sha U Blei bad pdiang ïa U Khrist ha ka jingim. U Blei u kyrkhu, U Blei u ïarap ïa phi. Lada don ki mynsiem kiba kordor, kiba sngewthuh ba ngi donkam ïa U Khrist ha ka jingim, phin ïa duwai ryngkat lem bad nga ïa kane ka jingduwai. Ong Trai, nga wan sha me ko Pa, bad nga pdiang ïa me na kane ka nohphai jong ka sngi. Nga sngewthuh ba nga donkam ïa ka jingpynkhuid, bad ngam lah na lade ban ïoh ïa ka jingpynkhuid namar nga long u nongpop. Bad nga tip ko Trai ba ka snam jong me kaba la tuid na Kalbari kan pynkhuid ïa nga. Ai ba nga lah ban ïaineh bad me nangne bad sha ka jingim kaba bymjukut. Ngan bud ïa me ko Trai katba ki sngi jong ka jingim ki dang ïaid. Shim ïa nga, pynlong ïa nga uba bit na ka bynta ka burom kyrteng ka jong me. Bad ngan ïai phla ïa ka kyrteng ka jong me katba ki sngi jong ka jingim ki dang ïaid. Pynbit ïa nga ko Trai sha ka kam ka jong me. Shim ïa nga ryngkat lem bad ka ïing ka sem bad ïa ka jingim ka jong nga ruh baroh. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu nga duwai. Amen. U Blei un kyrkhu ïa phi na ka bynta ka burom jong u. Blei shibun.